Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka umsingam beats aqua na molai moro hakajingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go batamai ka bas bat bidor. Ka Federation of Khasi, Jaintia and Garo People, ka Nyotrep National Youth Front, bat kipat ba nong snong ha ka kendai trik no pra arjar arpo. Kila pelong da ka jingya pat ba. Ban penrem jor bat ban dawai ki bor jang ka an. Ban penlong ya ka jing thwet ka bejor bat ban kem no mardor ya wei daloi jong ka wei ka elaka ka badan harilom Jaintia halor ka jing keno udon kti ban bat bor ya ka wei ka long keme ha ka lai pho trik no pra arjar arpo. Ha ka jaka ka ba uju ai dawai ha ka juk por kila dawaru na ka Jaintia Hills Autonomous District Council ba ka deban pendam no sisndon ya ka sernon bala aji itu ya ka jinglong doloi jong u hapo ka elaka halor ka jing penhiar dor ya ka kam nong sensyar hapo ka elaka bat harilom Jaintia hi bro ka we na kaliang jong gipat banok snong kila kenturu ya ki seng bhalang ba kin yai bot din yang ne ka kam bat mani trelang ringkat bat ka snong knang ban la ban penyo e ka hok jong kalong kemi balasha thombor ha uniu doloi ha ka joko por gila shimru e karai bala da ki bor jong ka an kim pen stom e uniu doloi kin saya perkhat ban ya da ka wei pat kalenti We want justice. We want justice. We condemn the law of them. We condemn. We want justice. We want justice. We want justice. Ya kalau ni ikam sem halang idawlai degwi gilanti opnistom yauni udaloi yung anartim.